Kaying dorbar thau ain ka jalla Meghalaya kala sakhi ya ka jingya liu jingmut ka bajur halor ka mat inner line permit kamun ka ILP hakba umantrang ba ka jalla u Konrad ke sangma ulaya kendu lang bat unong yalam kalyang persya umukul sangma bat u MLA ka WPP uba Arden basayomut haba jubab ya ka jingkali bala wanra da u MLA ka soyong uba sensyar kupar roy lingdo thaba umantri rang ba ula pentip syaka ying dorbar bag sorkar jilla ka dangya kren bat ka sorkar India ban penhap ya ka jilla Meghalaya hapo ka jingpet jongka Immigration and Foreigners Act arjar arpeu san kat badang yai peteng ban budden ya ka jingdawa ya ka ILP ula penpau ba katkum kate ka ain ki barjela ki don kam ban yo jingbit shwaban rung shaki jella bala bu kerpang habaya de bat ka jingpen bena haupnai Disember arjar arpeu san ula ong ba ya ka Arunachal Pradesh Manipur Mizoram Nagaland bat Sikkim la penbena kum ki jaka ba la yada bat ka Meghalaya ka wat ya ka jingpenrung kumju ka jingya tainia kala nang jur shushu haba u Dr. Mukul ula bu jingkeli hato ka sorkar ka thmune emban eno ya ka jingpe jongka ya ka ILP katba u menteri rang ba ka jela u dang jubab ki jingpen thut kila penlong ya ka jingpen mi sur ha ka ying dorbar u Dr. Mukul ula bu jingkeli shushu ba bale ba ka ain yada ya ki nongshong shnong ka jela Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA ar Jharkhand reu kam sim latri kambha menteri rang ba ula jubab ba ka ain kaya kendu jing e hakba bu yaki jakarung bat ke jaka mi ba pura namar ba yakine omsim labu shai haka ain kemi kajing ya kalyang kala nang jur haden ba u MLA ke nongkrem u ba Arden basayo moit ulabu jingkali hato ka sorkar ka ya lekai bat ka jingsngau jongki paiba halur ka ILP haba jubab umantrang ba gajela ula jubab dakba kali kanungut ki MLA kila ya kendu hi dalade ya umantri rang ba du kari u Narendra Modi lane ya umantri kampoying ka sorkar pedeng Amit Shah ban penbor ban pentrekam ya ka ILP ka jinya tai kala penpau ya ka jingpeteng jong ka jingsngau khia ha ka sayan perthe ha ka baya de bat ka ILP bat ki ru kompen bet put ha Meghalaya